Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki MDC ka Voice of the People Party na Khas Hills Autonomous District Council but Giant Hills Autonomous District Council. Kilawan ban ajing kershan but I mensium ya kajing ki chairman ka Green Tech Foundation. Ki MDC ka bawan ha ka ski ki kenthop yu ba Powell Soklat ka kong I ban Dublin el nonglat ba Sabor lang warba ba Edison khar umnoit na lor kiwai. Habakran shikinong thok khobor uba Powell ulapan pau ba ka ki ka GTF ka dei ka badan shisha ka jingtmu ban penne pensa ya ka mei maryang bat ki saudong saukun. Halor ka ni ka jingtmu ka sorkar ban penyeng ya ka resort haudulinong lumpong deng uba Powell udoong ba ki jingpen shai jong ka sorkar ki long tang ban penbet bat mar persha ya ka jingdawa jong ka Green Tech Foundation. Ulapan pau ka jinglingo halor ka jingkwa ka sorkar bante ya ki 5-star hotel hagaleng ki jaka bat kham tam haudulinong lumpong deng ubadan hapdeng ka ba umyam bat kabalong ru ka jaka shong jaka sa ki jingthau ba im. Teng ngilewan mata kasngi nak liang jungi ki MDC jongka Voice of the People Party na po ki HDC bakum juru jani MDC jongka Giant Hills kita iba dami bilang wen ki nungket kam jongka Voice of the People Party kuma pli na ka basdang ka parti ke jongi kala ai ka jingkersan ka bating ya kene ka jing ki jongka neka Green Tech Foundation ka bidai bat ka jingtu jongka sarkar batai ka hotel ka wen ke dol na orang tia po omyam kena do kasi ka basdang haba kini ki samla klari sports katrian nak kalian ka parti jungi ka youth wing ka women sing bat kunjuru ki wipat kini lam klia leilang sports katrian marhabala kerja no ikini ki jong president chairman jong ka Green Tech Foundation bat ki member ni po malki nak kalian ke lam ke jungi nadu president jungi iba adan lawan antai Dr. Bas Kamar Boru iblong spokesperson jungi lawan ki pat ki para MDC ki lawan kaya jingon jungi ni kalau mai jing kersan ka ba ting ya ka Green Tech Foundation ngagi skuap nang kan kapor ya kitu giba mo kiba atatin ya kan ka Green Tech Foundation kani ka organisation ka balang genuine bat ka bala tribun bahakikam akan mau ba kat jing jabo jeng kawa nan ba ti po nong steng deki volunteers jo kan ka Green Tech Foundation ki lahir tu kawa ki bala tami ki plastik ba ye ki jaklia jong to kawa pat mentangi ikat no jeng khu jong kawa nan ba ti po nong steng nata gidon ki pat ki wa ru ki ba ka Green Tech Foundation kala ya bat khu ka bombot ba kani ka seng ka don tu shisha man pendia pensa ya kani ka mai mariang nata hagabe ba kani kalumpang dang pat ni iru ba ka seng dei pa ka syukuran tanah jerong kila file ki RTI kila yo ki kod kisla ki documents ki ba biang ba pen i ba ka sarkar ka don ka jing tu shisha bantai ka hotel ang tia po dol nong tia po umyam ki kumba ka kani ka foundation kala pen i ya ki jing du nong ba ki jing ta ya ka mai merang ngirung ya tan ka ju ka sur man pen pau ya ka ju ka jing kesan ka pata jungki dan re hapeng ju kita kai borong i ba ka sarkar pat mo na kaliang to chief minister usu ai ki jing pensyai lamba ki la patai ko bor ba ki babul ki jing pensyai ki jung uhi ki dei ki ba longmar persya ya ki ka ba ka ni ka foundation kalap lengba ki document lengba kita ki ka jing ya ka deal ka jung ki hapeng kita ki company ki prepare te ini sul ngok bari ba ka sarkar ka kwa bantai kini ki hotel keleng-keleng ki jaka hamtam yang tia po pungum yamo ba kala keren kini ka seng bat juru ki babul bila pau ba ka di ka jaka ka ba kapanengkong kalong ba ka di ka jaka pelang ka bangi tan ka boarding antar ka di ka jaka ka baki nong song joko to ka snong bra sodong jol nong ruki ka batong dok ha baki peki jakam te ka sokar ka shuan ba penbi ki pai ba ka kerteng jaka ka development ka jingwan jong ki tourist chane nyimtip kata hotel ka banteng ti kanu ngut kanu kala man ai kam jam hamtam ki try song stu bakam juru ki samla jo kan dikari ka chungi tengi wan kan ka por ban pau ka jing kersan ka bateng ya kan ka foundation bakam juru ban ai sim ya chairman represent jo kan ka foundation ubala song sat khan mata ni lah handruk singi mende ki lawan ki doktor ban pe u ten rei ka ba ki ngelam ni ki thu ba nadu ba ki wan hang ni nadu ka dewan ka sarkar kam chimla pha ki ki officer laklan ki magistrate ni ki ban wanra ketika jung pensyai jung pensyai le ki clarification ke jung ki le ki jung thok jung tar jung ki bakin dispute le bakin affair ba kata ka jing lap jung foundation ni la shui bala syukran namba ki lap tai ko bo kani ka pen i ba ka sokar ka thmu bakan yang baik akan ngre mantai kani ko ta tende ko ka parti klap pau ko ba presiden jung lapan pau bala ka sarkar ya bi sekamat bakan dia ka jung ko jung ka parti jung ikan pulang ke ki ban ngiru na kalang jung ki MDC ngangai bat baro amtang ki bakersan ya ka VPP re baro ki pai ba jung ka di jung ken milang ban penbodo ka sakar ka ba kadiban penduk no yang ni ka project amal kalau ke jingmai kami mariang kalau ke jingmai ki pa jung ni kari ke jungi
Bakam tam eru i bakam dan e ka bakhu ka basuba. Haka bide bakani ka jingtu. Yang sakar bantai ka ti ka hotel ang ti. Ini roba ka pipajal distribusi. Murai nakalian ko kontes yung sulpat ka ibat ka senjaman silver. Pia ti po ngam ki dan ki benta ki bahap. Ki bahap mangi apa ka distribusi. Lai kan ni ka jakapat baka soka ka tu bantai ka hotel bat ki bahap. Ki jakai jok kapau department mo jaka MECL. Thì kiếm đơn cái điều chỉ cả cái bahap apa ke jungi mana dai ke jong dan ki jakai ke bahap mengia pokat council mag hap sim NOC nangi bat ni dalil nginum ai kata kan si ko mangila pen pau ka bidi beketu ka di pujo soka banbu itu ka cika juga kali ka terus ko ti ponong hilang adu mutangi ni mangi kan si mengingi pet ngimong ya bakan gin priang tak ka development yang ngipet lu ka jing pendek pensak kali ka member kami member yang kali ka ba ala ayang ini turis buat sini kuat ban pe hotel ke 5 star hotel kuat ban pe ke jik tanat kamarian baleu terus ulai syasora baleu ulai syapo molnong kuat pe ke jik tanat ke kamarian ni ka sorga ka jungi pat ka suka ban penbiet ban pe ke hotel bagi hotel ke dia nak tak ke jung metoy ke jung jung kato kan ni kamat pen metoy ke ni ka di ke jungi Nakalian ko tika ibat ko nan banong lo ikan na. Sun halong ba kontrak tagi min pelong kum kali ngim don kam bat pom dia ngim don kam ban ka ini. ngathai ngam kam ong ban ong mangi ki don kila patai kebor ki bala pendi ba ora ka soga kong kanam pom uwe uding dai ka jing pom ding ti lempom nang kalayat kalong in blang anwai kala pau kila patai kebor at pau daki jing sisaru bala pom ki ding tu to man sinai kita ki temporary ngam tip sna de darah ni de sna darah kam pom ki kalong ke ngan kamar sim ki tu ka dol nong tu kajaka kapten ka orchid hotel labiang pagi jaka hantu ngan tu kamar sim kata ni ka jing sim ya kata ka jing tubu yang sarkar ka jing tang masuk penbit bangila ban tei kita ki hotel bangila ban kring ki tu sai kata ka jing wani ki tu sin kat kanu e te ka penbetoy ya gi pai ba jong keri ka jong kadi ta ka jing tubu jong sarkar ban jong ki katu kan ne tang ban pendung spa elade ban ditatno ban pen dililam no iki kendo ku siap ki ba ke jing penlong kamar yang ka bitanat ba kunjuru ka ba long lu kata ka jong kapon mo ka jing aja dok hai ki pai ba no sosong kemudian sodong jong kapung yang